namar ka jing sakut ka babun bun snem jong ka wei ka jaka pule ka nongstoin polytechnic ka badon hamau Rusiar West Khasi Hills District ka balas dang na du snem ar hajar khat nyau ha ka ba menta ka sngi na kalyang ka estimate committee ka Meghalaya Legislative Assembly kala lehiar ban jurip ya ka ne ka jaka ban lum jing Kenya ka jing trei ka badang sateng ha ka jing adon lang ki dukhot ka committee bakan thup ki MLA ki officer jong ka education nang ta ki officer ka PWD bat u deputy commissioner ka West Khasi Hills District haba ajing kran daw chairman ka estimate committee daw MLA ka nongpo constituency uba Meral Bonsiem ula ong baka committee kan yai budin ya ki project ki badang sateng ha ka bana kalyang jong ka committee ru kala pentik nai ka jing sedang traino ya ka ne ka project bante ya ka ne ka jaka pule bakam de ban sange ka de ban yaj be shakmat jong ka estimate committee jong ka Meghalaya District Assembly lembat ki MLA Gibran Burom bapa committee dan lokal MLA Gabriel DC jong bat ki official nagalyang jong ka education nagalyang jong ka building ban pej ban kni ya kani ka politik ni ka badon hang ni po nong stoin namar ba kani ka projek kala sakot tekum ka committee ka baka Sorkar ka Meghalaya District Assembly kala syania ni pengin budin kamtam ha jing ide bat kini projek ki sakut kala bende ka jing sakut ka funding kala bende ka jing bombiang ki estimate teknik estimate committee jungi nyebut din kenang ni kini projek ki ba sakut ki kamda sing yuan hang neru na kamta ban pentikna ba kani ka jing stang bante ya kani ka politik ni kulon nenong stang gede ban ya be kambe ban sange kada de jing tuku ni tingi tanpau jing sungu ya ka snong ya ki trai jakaru belai sobhai kani ka jaka untuk stang kidon ki jing duna hang ni hang tai ha ka bede bat ki jing release ka pisa na po jong ka ministry jong ka human resources jong ka sarkar pedeng marga ne gede langba jong ka ne ka ministry bat ba menta ka kamaram ga jungi ka long bangin simkhya ni ka kam ba ngin buddin la gede nginang yo biang ga fon na galyang jong sarkar pedeng ni na ka sarkar jilla na ka benta banyile kat bala aban pendep ya ka ne ga jing te ya ka ne ka politik ne ka ne ka nong stoy na ka benta ka jing mentoy jong ki bat ba nong chong snong mahang ni gidon artli ki trade ki ba la persang ban bu be hang ni na ka benta ka jing mentoy jong sam ki ban ayo pemban puli ban yang lagi jong ki kejat badru bukan long jing mentoy nam ta ka yo kam yo jam persnong patong ni badon amar kata kum ka komiti ngi sokya ni wan hang ni bat ingit scam da ka jing trilang jong i MLA ETC nang ta na department jong education nang ta building ni la ban pentikna hagi por ban wan berka kamram go jungi long begini ban budin bagade ban urlong kar bala ta di jing tumu go jungi nam ta ne ka jingwan na ne kani ka project last dang na du arajar khanyo but ngi dokumen sikade bana kaliang jong ka estimate committee kalawan ta si naso banai ka buram ni ka estimate committee ka bawan pek ya kani ka jing.com jong ka polytechnic ka ba nanani anong ston ka wala sakut aslan ni so thu ka jingwan jong ki ba kala duna ka fund ka yo na ministry jong ka na central government dan lain nga kermen singam ba lang ba jingwan ka jong ki ni yo ban penyat telun biang ya kani ka polytechnic ka balong ka jing mentoy na ka menta kani ka dong ka thain jong ka district bat ki bari na bar jong ka district